Kini kedai All India Radio Shillong ka khubor ban puli da ilus atas kini kilong kimat bakong sang jong ka khubor pelat pat ba ka Sarkar Meghalaya ya ka kot jing batha ba dai bat ka kot ka khya ban pinsai halo ka jing lap ba ki babun ne ki bayap covid ha ka jala kidai ki to ki bela khrat lupa shiwa ban poish hospital le jungo umti rang ba ka Meghalaya ukon rat ke sangma nen ka singi ya ka jingshina ya ka surok ban poish ka cryogenic oxygen plant ha jengjal West Garo Hills district Bat palat lai paulai hajar ngut ki asha ha Assam kila ai ka jingsakri ba koridor shikipai nong song shinong jong ka thai nong kandom ka jilla Hashwa bangin poish ki khubor ki babanya ina snap ikani ki jimpin bana Namar ka jing sapriang jong ka jing pang COVID-19 ni kentu ya baro ki no srap jongi bakin ken sting hendrai ban bud ya baro ki lat jingeda bat kitu ki ba saufu san snem shaning ki bala depshim ya ketika hakawat ka baningkom kidai bani aya ka wat ka ba ar hakapur balabu sumar ya ladi da ka babud ekini laitli ki rukom le ki basum dang ye ki jing da khamat bat khamun penjinga iwe ni iwe pan bat le khut bat khampi kir bha ya ka khamat bat kikti Ladadun kam jing tip shu shapang ka jing pang COVID phila ban phun hau national helpline number not iwe ar like ndai nyu pra not soundri but iwe not nyu san ni hau helpline number jong ka Meghalaya iwe not pra but iwe not nyu not menta ki khubor ki papania Ka Sarkar Meghalaya kala pelat pat ba ya ka kot jing betha ba dai bat ka kot ka khya ban pinsai halor ka jing lam ba ki babun na ki bayap covid ha ka jilla ki dai ki tu ki bala khlat lupa shuwa ban poish hospital la betha ya ki nong pang covid bakin sngap thu haladi ya ki dak kishin jong ka jing pang kum ha ka sngi ka bapra da ka ba khen hadin ka sngi banin kong nadu bapaw ki dak kishin jong ka jing pang Kidak jing shitong ba kidai ban pet bat sngap thu kilong ka jing wan kan san jong ka jing sngu that sngu tulon ka jing nang jor jong kidak jing shitom ki ba wan biang hadin ni kidak jing shitom ki ba thmai ki bam pat don minchua ka jing kiu ni jing wan biang jong ka jing shin ka jing jor ujur ho ka jing pang shadem ni ka jing shitom ban ring bat pan her man sim kinong pang kidai ban let marmar sha u doktor haba ki sngu thu badan kini kidak jing shitom hakamen Umentri rangba ka Meghalaya ukonrat ke sangma hanin ka singi ulalit jungo ya ka jingshina ya ka surok ban poish ya ka cryogenic oxygen plant ha jengjal West Garo Hills district. Hau kerwo ba ulapa umentri rangba ula pentem ba ula aitiru artuli ki kali kit nongpang bat ki kor sam oxygen sya ka bor penya district jong ka West Garo Hills na ka benta ban pendon kam ya ki nongpang COVID. Ukonrat sama ulalit jungo ru ya ka COVID war room hatura bala penya da ka wei ka kenhun banyara penshai ni jubab ya ka jingkili ki biadai bat ka jingpang COVID. Ha Meghalaya saus pa Andrew Poinyungut ki brio ki dang yot ma ya ka jingpang COVID-19 hinin ka singi ka bala penke ya ka jingdan ki brio badang shitom syaka Andrew hajar Andrew spa Andrew bat kat sangut bat kilaklat. Dakini ke jingdon ki brio ki bela khlat apo ke jala ka long baro san spa khandai phau arngun ki bela kot nin ka sngi ki long hinyo spa hnriu phongun bat kane kala nang pin ki ke jingdon ki brio ki bela kot sha ka arpho prajar plaspa hnriu pho nyungun ka National Human Rights Commission kala penmi ya ka jingbitha ka bay day bat ka hok jong ka kot ka kya ka bor per khat pradan ka balong ka badon kampha hakum ka ni ka por jingwan nin shop jong ka klam ha ka sin ka baar ka jing tho ka ong balayo jing tip ba ka don ka jing kiu ha ka jing thut ka bor per khat pradan jong ki brio ba kan thup ka jing kiu ha ka jing ka ja hayeng hasem bat ka jing di ya ki drops ha ka ni ka por badon ka klam ka National Human Rights Commission kala kadau ba unu brio badan jing thut aka perkhat perdan udai ban yo ek jing sumar hakador ka ba ula ban siu bat ha ki jaka sumar baduna dor ba pinya ne be pisada ka Sarkar jilla ne ka Sarkar pedeng Dr. Mukul Sangma ubalong unong yalam kalian persya haka yang dua bar tauan ke Meghalaya ulalit jungo bat bisal banyak ya ke jingpin kre ban bu ya kitiar kitar bat ki kor jing sumar haki Corona Care Center ba pher bat ki Community Isolation Center hasor Jawai West Janta Hills District
ha ka jing alang bat kilat pathai ku bor ulong ba ka jing wan nen shop jong ka klam COVID-19 ha ka sen ka ba ar ka long ka bajur bha bat ka sarkar ka don kam ban pin biang ye ki jing don kam baro shakatnat ka koit ka khia jong ka than khanang ban pinduna ka jing pha ye ki nong pang sha shilo Dr. Mukul Sangma ulale chungo ru ya ka jing trai ban bo ya ka kor pin mi oxygen ha jowai kene kedek All India Radio Shalom ka bawan lam sapi ya ka kubor ha asam palat lai phalai hajar ngut ki asha kila ai ka jing shakri bakodor shikipat nong song shno ha ki thai nong kandong jong ka jela ha ka por badon ka khlam COVID-19 ki officer ka tanat ka kwat ka khya ha go hati kila ong baki asha kila letrung hamman la ki thlewing ban pin shai bat pin sung thu e ki brio shapang ka jing le khu bat ka jing pin ya jinga iwei na iwei pan nalor kata ki a jing slok ru e ki nong pan covid ki basham pen karpang ha ki ying joki ki asha ki arap ru e ki long kmi ba armet haba ki don kam ban le ki hospital ban pha pen nui ban le kha khlung ki officer ka tanat ka koit ka khya ki omru baki asha kila ai ka jing shakri ka bakraw ha ka program jing ai tika ha ka jilla namar ka jing postat jong ka jing pang COVID-19 ha ka jalla Meghalaya ka tanat pulit jong ka jalla kala thung yaki health and committee haman laki headquarter jong ki pertan bat kumjuru haman laka district haba pintip yakane UDGP R Chandranathan ulong bakini ki committee ki kintup ya laingut ki gazetted officer ki badai ki DSP jong ki headquarter bat ki hab ban pen bat penya yaki kambaro ki badai bat ki jingpang COVID-19 Shosho ula pintip baki don kumbasan spangut ki pulit ki balayo ya ki jingpang coronavirus hakaba laingut ki laklatno mentakasnem UDGP ulai ro ya ke jingshim kya jong ke no sinshar shnong ha ke jalla bat bakat nat pulit kles nok tilang bat ke no sinshar shnong bakin thop ikirang ba shnong bat ke nok ma banyarap ha ke ban pinsu thu ikipat ba shapang kumno ban te lakam ya ke jing sapriang jong knyang jingpang coronavirus ki jayarap ban pelat bat ban lap ki samut ki nong bala ki ban Assam bat Tripura ki bala sakut hapok ka krem doyong ha East Janta Hills District kadang ya chaplang nin kasni kane ke jingja kala ja ha ka shnong umpling ha ka sni ublei ha ba ka kala rung bat pentwa ya ka padoyong hadien bala pen bathai ya ka dynamite ka jing twet ban lap bat kem yu sodar ubade unong pe ya ka padoyong kadang ya chaplang la ka jing tho na ki pulit Shosho la ong bala yo ban bat yo wei ubriu handrai na mar bala lap ba udon ni ka jingpang COVID-19 kumta la pha ban pinlong pinshong kerpang hakawei ka ying yu hakli riap na pedang kini ke bala sakut haka krem doyong sawut ki dai ki ban Assam bat wei na Tripura haka jok por uno yalam kalian persha jong ke ying dorbar tauan ke Meghalaya Dr. Mukul Sangma ula kenno ya ke sarkar jilla na ke banta ke jing yai ja kha ki jing tua ba jing sakut ki no balati doyong hapo ki pa doyong haka jing le jungwa jung ya ke West Janta Hills District nin kasmi Dr. Mukul Sangma ulong ba ke sarkar hapo ke jing alam ke MPP ke de ban le de ke bating e ban pensange e ke ni ki kam ti bi a nya ki marpo khando lom kumta ke ni ke jingja ke nang ya ja nak away ka por shakaway pan Lieutenant General Pradeep Chandran Nair ula shimti nen kasngi kum Director General ba Arpaway jong ka Assam Rifles Lieutenant General Nair ulong badon jingtip ha shapang ka chide jong ka Assam Rifles bat ka than chate na mingi namar ulalong teng u Inspector General bat u Company Commander jong ka Assam Rifles Lieutenant General Nair ulalong ru u Brigade Commander jong ki perton ka Assam Rifles ulayak pediang yak ati Vishist Seva Medal haka por bu ulong ku Inspector General ka Assam Rifles North han Nagaland yak Youth Seva Medal haka por ba ulong unoyalam jong Brigade ha Manipur but ulayo ru yak Chief of Army Staff Commendation Card Lycian ka Meghalaya Cricket Association kala kaner ban ajing rap ya ke district bat ke jilla ha ke ji kun persha ka klam COVID-19 da ka ba ai santli ke tendong le air oxygen ya ke nopo civil hospital Ribohoi district ya ke ne ke tendong le air oxygen la IT se ka bor penya jong hospital da president jong Ribohoi district cricket association RBDCA uba Reynald Karkamni
Kat tu kubur kelakon nak All India Radio Shillong.